hatu pila thaj ban mare ban wat jing suk ban wat jing kemen ban wat jing mentoy ga jim ga jongpi ngasngo hani ka por dan na pedeng jongpi pila persang kat ba persang regi kam jongpi ki fail pi persang kat ba persang ki khon jongpi ki jot pi persang kat ba persang kaman sim jongpi ka long thli kaman sim jongpi kam suk ban ngange pila thaj ban mare daladi dengan sengo ni ka sngi ka bamenta utrai Ukraine pi bada ba utrai Ukraine pi kalong ya pi ba pen pen ka ngo ya ladi man pen dem ngon ya ladi ha khamat jong trai ka babel ke tho yangi boladan we breu bo tau di Abraham hot abo shong ka shnong ga jong u hapo Mesopotamia ka de ka shnong ru ka bala krkhu hi henry ka de ka shnong jong ki blai thau bala juknya ya ka ki blai thau ha ka shnong ga jong u ba ding ta bo blai kwa e u bo shong sa ha ka ka juk ka shnong ha ka yeng ka jong pa ha ka ki kur ki jong u ba ding ta bo blai khot no Abraham na ka ka jaka ka ba u udan ba ding ta bo blai uda shem sngo ba hadu ka ka tayu Abraham na mar ulapin ka ngu ya ka ktien ka jong u ho ya ka por ka bo blai khot Abraham shimla kular ya ka ta ka jingkular ni ka shimla ya te jutang bat u ha ka por ka ba u la khot yu Abraham kani ka sngi rolong ka sngi kam ta ya phi ha bo blai khot ya phi kam dei ka sngi ka bo blai nya te jutang no bat phi renga nge la da phi phi ai ne ba du trai kan sapoi ka por ka ba u blai unya te jutang bat phi ba dei ta ka ktin ka jong blai ke thu ingi ba anda ha bo blai la khot yu Abraham bon ki snam la ya bo trai ba ka poi ka por ka bo trai da la di hi wan man kren biang sa chi sien ya u Abraham ba ni ka por ka bo blai wan man kren yu Abraham umpat kerteng hiru Abraham udang kerteng tang u Abram ban ka lok ka jong u kam dei ka Sara kadang dei ka Sarai ta dei hing ta ba ka ktien ka jong blai ka ya thu ingi la pi pule na ka Genesis kal nong ka ba khat nyo ka khot ka ba lai ka ya thu ingi ka ong kum ni ngan pule no khot ka ba ar ka ong ni bat ngaru ngan pelong yala ka jutang hapreng jonga bat me bat ngan pen roy ya me shikat dei e anda kum tau Abram ulangu ngon ha khendo baru blai ula kren bat u uda ong syapang jonga hakmi ke jutang jonga kalong bat me men long ukpa ki jat ben rio babon berlin bat onam khot ke kerteng shu u Abraham ye me hanrei ka kerteng jong me kan long u Abraham nabangan pelong ye me ukpa ye ki jat ben rio babon berlin ka khin ke jong blai ki thu angi ha ba blai ukren u Abraham ula dem ngon ula ngon hadu ka khendo ulangu ngan hadu ka khendo kamu ula pendem shisai la di hakmat jong utrai tadeng ta haba ula pendem yala di hakmat jong utrai u yate ya ka jutang bat u Abraham bat tang ka jutang rei u ai no sendon da ka kerteng ka batmai ya u Abraham men ba ulang u Abraham u ai no ka kerteng Abraham pakade kata ko abdong ipi ka sngi la pila mare dala di katu kat nipor apila ya el ka jong kelenti la katu kan isnem henry kani ke sngi ka bau blai wan benya kren bat pi balada pi ko ngu ya ktien ke jong blai pi pendam ngon ya la di fi surrender le de khamat ke jong trai utrai un a ya pi ya ka new identity ha ke jing ke jong pi un pen thamai ke jing ke jong pi un le ek ba thamai ke jing ke jong pi ka ktien ke jong blai ka ong ha khami kan le ke ba thamai ke jim ke jong pi ngan pen mi ya kata hadu ba pinda yo i ya kata ngan le ya kata hadu ba pinda yo sngo shisha ba de ka pinda mat shisha ya kata ha khami kan le ke ba thamai ong utrai men ta kan mi no ato finom tip ya ka ngan pen long ka lenti ha ka ri khlau ken bat ki wa ha ka ri ken ja utrai un le ke ba thamai ke jim ke jong pi na do menta ka ski un change ka identity ke jong fi un change ka future ke jong fi un change ka ta ka jingim ya ka ta ka baro ka ba pi le un le thamai na do menta ka ski kum ta ka tin jong lai ka ong kum ta we ru badan ho Chris ulang ujing thau ba thamai ki ke brim ken let no ba ta khami pin jalong ken ujing thau ba thamai na do menta ka ski to pen dam yela de ka tin ka jong lai ka ong la da filong ba kloi ba do ba ka ngo pin bam ya ka jing ba jong ka ri ka jing ka khu ka jong blai kan wan ha ka jing ka jong fin re la da fikr nga bada pile kiat ani pile persya yu blai ka white lam kan bam du ya pi ka white lam ka de ka ktien ka jong blai lada pilong persya ya ka ktien ka jong blai ka de ka white lam ka ban mat ya pi pin men saw ha ka ne ka white lam lada ma pi pim ka ngo
ya kan ka white lam ka ktien ka jong blai kan ba ding ta ba u blai khat to ai ba phin long u ba ko ngo ba ba snow ya ka ktien ka jong blai dei tam ba ngi khat yu blai wo blai un snow andai ka dei ngi ru ha ba blai khat ngi dei ban yu snow kan bun sin ha bangi don ka jing jar ha bangi dwai ngi kwa be bo blai un snow yang ngi andai ka ni de ka por bo blai un snow ka dei ma phi kan ban snow ya ka ktien ka jong blai u jisu it plat ya phi ba ru khat ya phi ka ni ka sngi la ka jing im ka jong phi ka long ka bathli ka jing im ka jong phi ka long ka jing im ka bla shule no ai ka tu ka ni snam ta reu trai kwa ban wan rai ka meaning ka bathmai ha ka jing im ka jong phi u trai un le ike ka ba kraw un le ike ka ba phla na do man ta ka sngi ka jing im ka phi un change ya ka destiny ka jong phi un change ka identity ka jong phi la se baro shikata ki briu ki kran ben ya phi ki nong phi de bu ai na ne phi de uta ba thok bu shukor u balam ler an reu trai un ai ka teng ka bathmai ya phi un pendap ipi da ka buram un pendap ipi da ka bor bat ki breu haba ki pet ya phi ki nom isu ya phi hen rei kin i ka buram ka jong try ha ka jing im ka jong phi ba ngai u try ya te jutang bat phi ba phin long u bala kar khu kan na baro bat kata ka jing kar khu ka jong blai ka long ka jing kar khu ka bamla ban pen kala kan ta ding ta ka tin ka jong blai ka ong yu abraham ong da ka ba kar khu ngan kar khu ye me pada ka ba pen roi ngan pen roi ye me de hang ta bu try un da kar khu da ka ba kar khu si sha ya phi bon pen roi ya phi da ka pen roi si sha ha ka jing long man sim ha ka jing long do ka jong phi u try pen roi ha ki baro bala da pidon unong ker khu pilong ki bala ker khu abraham na ma ula ka ngo yu try ula kala long ukpa jong ka jait ben riu israel ula long si sha ukpa temen jong ki babon ki jait ben riu ma deng ta phi bau abraham anda bola temen hoi udan tang we khon rei nau ne khon la pen roi ya kita ken ki jait ben riu ha ka perthai ukpa jong ka jait ben riu hoi nadin nang tahu abraham dang yo hoi ula yo yu isak ula yo ruat ya ka ketura bat nau la roi ke jam kum ki khlor jong ka beneng bat kum kita ki siap jong ka khndo ki la roi ki khon ki jong u bat deng ta om nang kata ka jing roi ha ka spa ka jing yo khon ne ha kata ka jing yo ya ta ki pateng ke jong un rei ula roi ru ha ka jing ngai bat deng ta ba ula ngai ya kata ka jing ngai la khen ken kata ka hok ken ha ulai bat deng ta mar pi la ngai ka ne ka sngi on kenya fi ken yu ba hok hau trai ngai u trai nang kar khu fi nang ai bor ya fi pan ma pi nang ya na ka jinget sika jinget na ka bor sika bor na ka jingkar khu sika jingkar khu pinang ya na ka buram sika buram u blain kar khu ya fi na ka sngi par ngai fi pediang yu trai wa pediang yu jisu un change ka karteng ga jong fi un change ka jing em ga jong fi un change ka yeng ga jong fi un change ki khon ga jong fi un change ki kam ki jam ga jong fi un change lut na dong shadong un pen kala lut ma u na dong shadong na ka bas new sika ba bha na ka jing tim sika jingkar khu na ka jing pen rem sika jing pen ksan na ka jing du buram sika ta kan ka badap da ka buram kan duai ka ni ka por ka mamanta wat pet no blai wat jingai na u ka ngo yu ka ni ka sngi ka mamanta na mar ka ni ka tien ka de ka tien ka ba wan no blai wat ile persha ki tien ka jong blai na mar ka long ka white lam kham nep ya ka white lam ar liang serti la pile persha phiniap la da phi long ha ka tien phin long bla kar khu train kar khu fi ka ni ka por kwa ban duai nam ta jong fi ka ni ka por ka mamanta try nga duai nam ta ni ki khon ki jong me dei me ko try ba kren but dei me ki ko try ka ba ki kin jubab ya ka jing kren ya ka jing khat ka jong me try nga duai nga kar khu no ikini ki khon jame ka ni ka sngi da ka ba kar khu me kar khu da ka ba pen roi me pen roi ka no ka bor jing ar tien no ka bor jing dom ka lait no ba try kin ya ku kan rat da ka men sim jo ka jing pendam da ka jing pendam ngon ba u abram ula pendam ngon ya li ka khndo ba ula yo ikini ka jutang ba ikini ki khon ki pendam ya li khamat jome ka sngi try ki yo ka jutang ka ba thmai ki yo ku kan rat try ya kata ku kan rat ka identity ka ba thmai ki ki barim ki la lait no hakmi kin jalong ki ba thmai mar we bodan ho chris ulong jing thau ba thmai ba ki la pdiang ye me ko try ho ki yo ya kata ka identity ka jong me ha blai ba nang tho ki ba ki long ki khon ki jong me ki de ki descendant ki jong me ko try ki ta ki khon ki bi her pateng na me ba kin long ru ki ta ki no yo pateng ye ki jong me ko try dwai nga ai ngu ablai ba ka ni ka ski ka long ka ski jong jing thau thmai ka ski ka ba thmai na ga ba ni ki khon ki jong me ablai ki la persang ki la ya la ka jong ka lenti ha ka ni ka sngi me sham ye ki ko try ba me da pen kala no sndon na do ni ka sngi ya ka ta ka jing ya lenti ka jong ki ka ba thli ka jing ya lenti ka bam ler kam ka jing ya lenti ka jong ki ku kunat ka ba wan ra tang shibun ki jing e do mta ka sngi ka try ki jing kar khu jong me ka wan ha ka ji em jong ki mat ba men sim
ngadwai ngada kerku jing ko jing khia ngadwai ko try jing pang barok ki kan ria ki jing pang mensim ki jing pang jemut perkhat ki jing pang juga do barok ki kan ria pagani ka sngi ki jing kerku jeme kawan haga jim ni ko mar ki la pediang ni me ko try agar tengge jong jisu no pedem ngi dwai ngi aingo amen but amen ngai apabila pediang ye gani ka ketien pila pediang yu Jesus Christ pada pila pediang yu Jesus Christ pila pediang yu nong kerku pila pediang ke nya kata ke jutang ke bathamai ki barok kin jalong thamai nado ni ka sngi yai ni autrai tak do ski chingan ke jo blin ker khu ye phi safo ni sawan chini ka santa ke jongi ro hang ne open nong thamai nong kriam idon hang ne ban ni dwai bat phi ban ya kren bat phi na ka kri ke jong blai blin ker khu phi khu blai shibon amen